abangi pai syakari India ngisngau sarong banong bagari India kadai kari kabangi ngilak ban mane lailuj yau no belai ubangi ngisngau yahap ya kajing hikai bat ye kino ki balang ki bangi ngisngau yahap ya ka ka baki ki hikai andrai ka basngau si pat bahadu kini kisngi ki bamenta bangila tip kum ka perthai syai bat kum juru bagi India kala kiu haki bebuan ki kerdan jong ka jingstat hakini ki juk ka bamenta handrai hadu menta ki riu klau ki riu dum ki riu shim kabu ki dang don bat haga kerteng kanyam haga kerteng banyada ya kanyam kile ben kile kho na ka benta ki Kristan kile ben kile kho ya ki father ya ki sister ki keno lai phujai na ka benta jongki ha ga jing sneu jonga lada ka jing le ben ka jing le kho yo briu tang na ka benta bau dei urit pai tang na ka benta bau dei u north east tang na ka benta bau dei u Kristan kadang trekam ha kane ka ri jongi kane ka pen isai bangi don ye kinong sensyar ki bemler bat ladang idang syak bishar bangi dei kita bat lada ki don ki ba iben yangi tang bangi dei ki weipat kita ki briu ki bemane kumbamane maki kapen isai bakari jongi kadang dum bat bakadang syak sensyar hagi jingdum hagi ni ki kendiat sngi ngi i ya ketu ke jingkem ya kitu ki sister bat ki pensitom ya ki bat ki keno ya ki harukom hanrei men haka hnriu terik ngiyo i baki le benbyang bat ki syok ki dat ya ki father bat ya ki sister hapo Odisha kane kamkut tang hangne kala jia si jia hapo India kane ga pen isai bangi yo da kita kinong yalam lane da kita kinong sensyar ki bemler ban perkhat ya kane ka benta bat ke ke badon kam yangi kum ki Kristan kalong bangin duai ho blai ba onrung haka mensim jo kinong sensyar jongi bakin la ban shna da kita ki an ki bala ban yada naga benta jongi kirit pai ngin duai ho blai bon ai hangi ya kata ka mensim bangin long kita ki briu ki bala ban yesha ya ki ei bat kham tam bau blai onai hangi ya kata ka jingstat hagis ngi kisnam ki ban sawan Kublai shibun ngin sakenduk pat hakawai ke video.